Sajisin nga priang sumubhay api hakini kapor, syakini kajing syakri lang kajongi, yaublay ngi aingo yaublay uladon ringkat bat ngi kum kabalang, iskongu ru yaublay nakapenta i pastor DS Soklet i bansa ay ka kubor nakaktin ka jongbleh pedang jongi i don ringkat bat ngi hakini kapor nga priang sumubhay nakapenta kabalang, pastor bat ngi aingo ba pila pelat ya kapor, bandon ringkat bat ngi hakini kapor, ngingait ublay udon ka kubor, na kabanta jong ilang iway piway lingba i pastor jongi ngin beteng ya kini kajing syakri hakini kapor bat syaba ngin lek kum tatung ngin ya pendem ha kajing dwai ngi aingo eme bleu kpa jongi bahab neng sasisin na kamta jong kini kapor ka mela sya ingi bangin wan ban kiu syakini kajing ka bakut ka bakentang ka jome ha ka bangin yo ru ban syakri me try ngi IT ya kini kapor jong kajing syakri ka jongi ngi IT ya ki benda baro ki bamangingin pendem ha ki sang ti ka badan bor ka jome tus ngawi ngi batu mabi na bagini ngi pan mi dem ha ka kateng ka jong try bat unang penim jong Jesus Christ amen. Ngenya beteng ya kajing syakri kajungi hakini kapor da ka bangin ya ruai lang ya kajing ruai ka basan spa nyopulai kajing ruai ka basan spa nyopulai utrai ulong usim yangin ya ruai lang ban ya roe ya u ka mensim kalabang penjam ka ktin penkrau ya u unong penim da ka bangu ngenya ruai barok gidekot kajing ruai ka basan spa nyopulai.
Hagani kapor ngin syak skor ya kajing pulih naga ketin kajong ublay bat ngin saburu hagajing duai kajing pulih hagani kapor kadai naga kitab Habakuk kalenong kabalai bat kadakot kabakat nyo hadu kabakat kendai ke kitab Habakuk kalenong kabalai dekot kat nyo hadu kabakat kendai nabala umpu sentiu uding dembur limni syam so haki ding wan ka jing minot uding olip kandu bat kiling kha kin penmi jing bam ya kilang brot on pendu no na ki jingker bat kin don masi hakisem penban ngan syat kemen ha utrai ngan le kemen ha ublei ka jing penim jonga u Jehovah utrai ken ulong ka bor jonga ti upenlong ya ki kejat jonga kum ki jong kaskei ba on penyat yanga halor ki jaka jrong jonga ubleun kerku ya ka jing syak skor ka jongi ya ka jing pulin ka ketin ka jong ublei tungin ya duai ublei buk pa jongi bab neng sa jisin ko try ngan mendem ha ki slak kejat ki bakut ki bakentang ki jome ngidon kadau ke bakrau ban aingu ime na ka benta ka ni ka por ha ka ba ngila banyadon kumni ha ka ni ka ying ka bakut ka bakentang ka jome ban syakri me ban mani me ban ai ka jingyero ka ba mami me dai hok ban yo kana bhangi aingu ime namar ba melayan lam yangi mela sumaringi mela dam la keringi lingba jong ka ni ka tayo baro shitayo bat ko try ji subi ngilong kumni kum mangilong gade ka jing eat bat ka jing snake ka jome shisha ka jing ai ka jome ka dap yang ya ka jing im ka jongi wei pi wei nyango ba memju ino yangi ko try mala kerku ki kam ki jam ki jing tray ki jing ta ki jongi bat ni mad ablai ki jing kerku bat ka jing isnai ka jome ha ka jing im ka jongi bat kumni ko try ngi don ru ha ka ni ka ying ka bakut ka bakantang ka jome ko try ha ka bangin wan ban mani me ko try ji subi it ya ka bangin pendan buram me ka kerteng ka bakrau bat ka badan bor ka jome ko try kanra bahanga ngech scam ko kanra bah bama me ko try me don hapdeng jongi ha ka ni ka por ha ka bangi syakri me ko try bangi da duai ya ka jingi snai ka jome ko try kum bangi wan syame ko try ringkat bat ki jing sliang ringkat bat ki jing terang bat ki jing angnut ki bama me ko try men pendai ya ka ketin ka jome ha ka jing im ka jongi men pen yo hangi ya ka jing bam ka ban pen kedang ya ki dok nut bat ki men sim ki jongi bat hoot ko try men pen mat hangi ya ka bor ka jing don ringkat ka jome try ngi da trang ba shisha ko try ha ka ni ka por ha bang ya seng kumni ko try ngin sngu thu ablai ba me me don hasanda jongi ngi dwai bu men sim jome un ki lait lut ha ka ni ka por hoot un tray ya ka jong ka kam ha ka ban wan lam hangi ko try ji sub it bangin shampang ko try bangin sngu thu ko try ji sub it ka ai ka mon ka jong me na ka banta ka jing im ka jongi wei pi wei bat kham tam e un wan lam ya ka tin ka jong me ka ban long ka jing te ya ki dot nut bat ki men sim ki jongi try ji sub ingat dwai ba men pendai ya kita ki jing trang ki jongi ya kita ki jing angnut ki jongi ki ba mangingi don halagi jong ki jing im ki jongi na ka banta ki yeng ki sem ki jongi try ji sub ngi kan mau ha ka jing dwai ka jongi ha ka por ho na ka banta ki wei pat ki para benget ki be ki jongi ki bamla ban ya don ringkat bat ngi ho don na breng jongki ki bala ya ka kerta ka jongki bakimla syu banwan sika ying ka khoi ka kentang ka jome trai ji subi ngi dwai na ka benta jongki ngi dwai ba menum eno yaki ko trai ji subi para oi ko trai ba men ban mat haki ya ka jing ya ka bor ka bapla ka jome ka men kershani ki ho ki don ru ki wei pat ki ba trang banwan go trai ji subi hendai kim yo ekalat banwan go try ji subit kan mau kerpang na ka benta jongki ngi dwai go try ji subit ya ka ba mami go try men snei ban don hasanda jongki go try kin sko thu go try ba me melong oblei ubam ju ino ngi try ji subit ngi dwai nam taki khon jong ka balang ki hep jong ka balang ki bam sham shu la yo shu ya ka por ka banwan ska yeng ka ba khot ka ba kantang ka jome try ji subit tu is nei ban kmi is nei na ka benta jongki ru iwei pe iwei try ji subi
pembangiwan nak ni kapor ko trangi aingu ru yemen nak mentau syakri ujome uban melawan lam hapdeng jongi hakan ni janmit uban sasam ru ika ktien ka jome ko trai nganget bamalapan kre I ko trai bat ya ka khubor ka jong I ko trai sisa kan long ka jingbam ka bantai ki dok nut bat ki mensim ki jong I ko trai we habangin mi nang ni ko trai ngin mi ki briu ki balapan kedang ko trai daga ktien ka jome ko trai bang ka bangin let pai pat syakane ka syaki jing trai ki jing ta ki kam ki jam ki jong I ko trai ngin long ki balapan kubor ko trai ji subit trai ngi IT namar kata ya kani ka por ya kani ka jing syakri ka jong I bat ya ki benta barok ki bangin pendep ha kani ka por ko trai ji subit sisa kin dalong daga jing penchat bor ka jome ko konat bah trai ji subit simti ngi kumni kum ngi long map sai sin pat ya ki pop kilat barok ki mesham ha ka jing im ka jong I magini ngi pan ngi dem ha ka teng trai bu nong benim jong I Jesus Christ amen ngin se yo sngo ya ko ka jing rai ka bakerpang na I Sharon lengdo Klorbaten shan kamit badum kinong ablang brodha kilom ngadem badwai banyo iba jingid laka kum ikun ibadangan kakmi bakto bando banda ngadem badwai bajo ishai jing ilaka angel hakil obnengki Yarwai Hallelujah ya usim utrai Emmanuel usim jingson wanaka benta jongi naket beneng wan hang ni bandrong haki donut babli akhir dapka Bethlehem nang tawan pacing kanan ya bertai lapeng gela jing ilaka ngadem badwai bangyoy ba jing ilaka jing ilaka Nagbenta ka Bromley amen ublay un kerku ya I Sharon bat ilam ki nam tak tu ka jing rai ka jong pi ka balong ka khubor na ka banta jong ilang iwe unang don rengkat bat pi ha ki jing syakri ki jong pi ya ublay ling bagi sap bat ki talent ki ublay ulai ha pi mentangin poi sakoi pat ka banta bat kata kalong bangin yo sngo ya ka jing keren na I pastor jong I Reverend DS Soklet kindiat sapang jong I ki para bangit bi I pastor idon hamau prem haslong rilum presbytery kawai nagi balang ki bahap hapo ka Shillong Rilum Presbytery bat ideiru way nagi pastor rangba jong ka KGP assembly ka jongi hangni
But ibala julong ru moderator jong ka KGP assembly house nam arajar khatlai hado arajar khatsan. But pastor ngi kum kabalang hingi smokeman shibun ya kajing pelaj por ko jong pi ban wan ban sam ya ka tin ko jong blei hapdeng jongi but kumbangi lap yang sumbai pi ngi ngej bo blei un dan rengkat bat pi hawa pin sam ya ko kubor ko jong u hapdeng jong I pastor ni ko por na khot ipi wa fin ai ko kubor. Tangin ya duai. Saya sen ko try. Ublay jongi ubongi iwan kenang agane ke yeng ke kentang ban ye syem ban ye selok bat me ban sya skor ye ke kubor ke bedor ban keren nangi agane ke por tukur ku ye ke jing senglang jongi ke badangsa bat kamtam tu dorn kat bat ngi bangi sya skor ke tien jome keren lembau sekri jome mamehi bat dalu jong sim jome hangilang baro bangi atrai ngin la ban im naga ktin jome ban yo ke bor banang ya chiprang ha ke jing im kat memang ibet am sa ngi ke nega putai ha ke tung trau Jesus Kristus amen ka bentar ke ktin jong blai bangadon ban bu bangi ne puson lang ha ke nega por kalong na kato ka benta ka bay pastor ila pule kata na ka kitab Habakuk kalnong ka balay ki khot ke bakhat nyau bat khat pra ngan pule biang sa sin ya ki kentin ki badon hagini ki khot naba la rom pho sentiu udeng dembur lemne onom syemso hagi dingwan ka jing Saiso uding olip kandu bat kilengka kinam penui jingbam ya kilang berat on penduno nagi jingker bat kinam don masih hagi sem penban ngan syat kemen hau trai ngan lek kemen ru hau blai ke jing penim jonga pada bangai kepang pedeng kemengadon menbu nangi dekat kelong kajing kemen hapdeng kijing jenjar kijing kemen hapdeng kijing jenjar bat lani penyadai bagi kijing rakhe kijing priang jongi ya ka sing Christmas ban kan mau kijing wan long breu jong utrai jongi Jesus kene ka pertai kapang kalong Ngila mo banyo ya ka jingkemen jong ka Christmas ha ka bakum kini kisi ki por ki ba ki bangi kum ki bangai bat ki breu baro aku pertahi ki mat bat ki syam ini akan hendiat siapangu Habakuk ubrong nong tho ubakren ya kini ki kentien Habakuk la nyau yo u bo de nong tul pa ku mulai thu hi ke na kitab ko nong ban kong to khot ke ban kong bat ki start bible ki ong bom dala ban tip sibun ban tip tikna siapang une nong tul pa namar om don ki wi pat ki jing tho ki benia siapang jong u lai tang ha ke kitab ke badon tang lai teli kil nong Kiong ba kakentin Habakuk kala banwan ki artli berkadon artli ki jingmut kawan kong Habakuk kamut kabakentup lane kakentin paring embrace kabapiam bat kabalasim naga kitab kisiem kabaar Karena kebasau kudukot keban riu, haga bau Elisha, haga kudukot layatu, bau lapan bena, haga nong sunem, kebawang, kum haga nekas sengi, kum haga neka ayom, anda kapor kapoi biang,
Pan kentup khôn cenderang. Pan kentup khôn cenderang. Lai tul ba sipang kajing kha jong kan nong sunem dau Elisha ya uta uban ai kerteng de kan kentin kentup lan embrace. Bat kadon ka khana la dai uta ukhon jong kan nong sunem. Ipule kan kitab kisiem ka baar nong basau tukot ka ba khanreu khat pra do lai phanyau. Siapang kajithu ko basngo tanat yauni u Habakuk. Kawai pat kerteng Habakuk kalaban wan na ukun jajing tung ubadon hari Assyria ubala khot kerteng u hamba kuku ukun jajing tung badon hari Assyria. Omla bantip kumulaong ya kapor kisnem giba unong itulpa Habakuk uya tulpa lane utrei ya kamu blay rei lakhayantat bau imbat utrei kum kakam hagakam no itulpa hagisnem reuspa prapun riu hadu kisnem reuspa saupra Suau Chris hagapor kabaus manase usensiar ha kari Juda kipar banget abang ipai segini kikentin gimang la pule naga kitab u Habakuk kumba kapau bahaga takapor kadon kijing pulam jongki babun kiai bat kanem sliu ha Israel bat kamtam hajuda kapor kalong kabae kapor kabasitom kapor jongki jinjar imat u Habakuk upek saudang yaki eke badon negeri uyo i bakatung katep karep karyang kambhasu ki so giding so kimpo sentiu kimpenmi so su ki jingri ki jingdup ki laslang kerdu ubam bat ki babon ki layap haga jingtangan bat kumta teter kumtau Habakuk bat ki pat kari ki don haga jinjar ke bakrau lase ki pat jongari ki babun ki yakaang ki lanyar bat ki liaut ki yam ki langa ki bisa jingmut kum haga takapor penban haga kum ka takapor une isulpa ubriu ubakren yaka kubor ka bawan na ublay lengba jong uai om yaka ordinary message ka kubor ka bajuti pajba ka balong kelum yaki pajba ndai uai dakini kikentin yaka shocking message yaka jingkren yaka kubor ka ba pengendit ya kipat Israel. Habakuk hakum kata ka jinglong jiman jong kari bat kibriu. Ulaban ang haki ko parari pite hakum kane ka jingjia piar ut piar kaang piar nyar. Andai penjajah ladi. Susiania sudwai haublay uniara pipi. Riem Habakuk simong kumta uang lase kumhagen digitin pite pia septien pia khuslai pia yam pia nyar namar kijing gabe kendu hagari ndai mangate ngan syat kemen hautrai bat ngan lekmen
hau blei ke jing penim jonga jenjar leng a pisa khuslai henrei wong wat habdeng kata ngan syat kemen bat ngan lekmen hau try u Habakuk umat lane u don kam yaga jing tengen yaga jing kemen wat habdeng jong ke jing jenjar para banget mangiru hagini gisngi nadu basdang jogane kesnem arjar arpo nadu ubrai mat kumto teter baro nangi ngis ngautu bangi don haga jingin jar ke bakrau habangi im ngisyong ngisa ngitreng ngikata ngiyat ngiyeng haga nega percay kini lawan keto ke jingpang COVID-19 lanik coronavirus pandemic bangan matai benia ki bangi kendu nadu ko por ter hapedeng gini benai berlenyo hadu mentah kabakata yangi kalong hakayo akakot hakakam hakajing trei jongi hakayat ke yang jongi hakajing late school jog bedang don hakajing pule bat khamtam hakajing mane blei jongi kaba hakitu ki benai ke bedang sedang lah khanglot yaki yeng mane ke surga ke penmi ke hukum bam nam don ke jing yelang je kedu pajba hagi jaka mane blei ru bat hadu menta lalasya jensur katukan ni rengi yo i bakalong kum ni om dai syu kum hakitu ki por ki belalet ki bangi yo ban mane lai lut kat kum ki program ki ba ke balang bagi dong ilam ki penbait mentara ke jing pha ka sarkar na ke jing sipting ya ke jing ebit ke jing priang jong une uknyang jing pang COVID-19 lade ban le kum ni habaro ki balang jongi hakan negeri kasi jantia haga jela badwad hari India baga percaya borok kowe ngiru kum ki paj Israel haga por jong Habakuk ngila banong laker saurang yangi ngiyat lengba ngidon hapdeng ki jingjenjar ke bakrau namar kane bat kuwe pat ki jingjenjar ki parabanget habang iskap ya ka jingkren jong u Habakuk ki Israel ki bios ngau ya ka jingkren jong u hakata ko por kila man keliu kumna men kimen Habak jinjar kan ne gadap keslei kawan sio kawan ter hangi hagari jongi kila ban kedeu yu mela khlabi mela lamwir kumna men yo ya jingmen hapdeng ke jinjar kata ka de ke jing perkhat jong kebriu mangiru larengin ong kumbaong Habakuk ngan keben ngan syat kemen hap preng ke jing jenjar laka jing pang ke jing jia kamet kawan lane haki khun lane haki bayi ngasem ki bayi ki bathon jonga lane lalang du no laklat no ki bayi ki bathon ki biajan bat nga ngan kemen langa duk langa kerdu la wan ke jing jar ki babun nga kemen lada don ki ong kum kata ki ba buat hik bi ngau tinong phi me pha phalaklebi habe jen jarte ngau siem khuslaiem pang ngam siem den rei kum no an kemen Habakuk wong ngamat ya ka jingkemen ngadon ka jingkemen hapo
Wat lawan syok volunteer da kijing janjar. Ngakit renjan ya kijing janjar. La care sodong yang da kijing janjar. Don mo na preng jong apa jong pi. Ki parvengit. Ki ba mat. Ki ba long kum Habakuk. Hapreng kijing janjar ki bangimat. Hal kijing im simet halaying alasem. Rangkat bagi jinjar ki bangi mat hagi ni gisngi naga ni jing pang kabawan ka jing pang khala kabawan kendit nila ane aman mat ban siam ya ka jing kemen ka bana ublay Habakuk hamanga pusan kumno ula ban kemen apa nang ka jing janjar ngalap si bun ki daw ki ba pelong yu ban lek men ndai por ban yatu khambon ye kita ki daw ngan kedeu tang ye ki likely ki daw ki ba pedi bau Habakuk umat ye ki jing kemen pedeng ki jing janjar ka banengkong ka daw golong bau Habakuk ula ban kemen hapdeng ki jing janjar kadai nama udon ka jingit ka bas scam ka jingit ka bakhlan bat ka jing sini ka bas scam utrai jongu udon ka jingit ba ka jing sini ka bas scam utrai habar hagado lawan syok lawan ter haubat hagi parari jongu dagi jing janjar nrei hapo jongu bal hagi tu ki banget bagi basania scam hau try kimat ya ke jingkmen ke bakin jamat sim ke jingkmen reublei kata ong weu nong tho haga ketin pareng that is heroic confidence. That is illustrious faith and unconquerable love. Kata kadai kajing sengaus kam kabasulur kajingat kabatray minot kajing iik kabom syajop. Habakuk upriang bagi jing jar kidai kiba wan nang nang no henrei nau blaihi lane ki wan leng baga jing tip baga jing alat jong blai hagi breu jongu wat hagi tu ki bala jit wat hagi tu ki bala ngai scam ki bala sene scam hau Habakuk ula bandon gaju ka jing perkhat habau mat ya jing janjar kumba ujub udon ga jinget baga jing sengau thu ujub bangi pulih kitab ju ye jing janjar ke bo mat ha ga jing im jong wang ni pediang na utrai na ka tiu blei ya ga ba tengi nam pediang ya ga basneuru ublei udon na ka jong ga jing temu para banget haba upen ngat hanu hagi ba i jongu hagi ba la ji jongu hagi ba sania ki ba jan badu ya ke jing janjar bat haba ngin su thu kumta pada ublei ubale ublei ubapnya ublei ubtip ubapenlong mangin sa ki jing janjar ngi pediang hun ya ka ei ka ba ublei ule ya kata ngapediang ong Habakuk ujub bat kiwe pat kiri ublei ukwa ban ai ya ka shocking treatment kita khamtam kibala jengai kibala pet nautrai kibala lendet
ya dah ke pun ngat haki ya ke jinjar kata kemut ke jinjar ke wan haki arukom haki bangai banang perang ya ke jingai jongki haki bala jengai bala kelet ya ublay ban penggedit bendriau ya ki ba kin kan mau pat ya utrai Habakuk kemen hapidang ke jinjar nama rusyania badu ap kermen ru hau try kubangun warsam kesam ke saufuar uang balai phalong ke bala penok ko kemensim jonga to kermen pha hau try Habakuk uyo ye ke jing sitom ba ke jing ban yo ke jing jar hakata kalimat nreu kloi ban sia nama rumdo jing kermen tharai bakan trai jubor kat ber chimno e kaman sim jongu nrei upej ye ka por ka ban sawan ap kermen bau trai u pengat ye ka jing jar hakan ka por sa wengno hagoi pat ka por haga por ka biang ya kita ke jing jar kibaki banget kimat para banget mengiru ngila aban mat ya ke jing kemen hapedang ke jing jar lada dasisya ngidon ke jingai bat ke jing senia ke baskem how try jongi lagalong kumno bat ngi kloeban sia banong bagini jing jar ai ke madwan Ndegan long tang sibit, tang sipor. Hadin kata, utrai hi unsa pelai no par, na kita baro. Kung gibangai ngileban im naga jingkirmen ya kababha kaban sawan. Wat lah hapdeng gijing jia kibabuon kibapenduk jingkirmen. Kabenta kabaar. Kadau kebaar kebawa kumat yang gijing kemen apa yang gijing jar kalong. Bau ngau tu bagi gijing jar. Jilong kalat jauh ban lek kham sejan sau blai. Lane gijing jar ki be jauh kham sejan sau blai. Bun ki breu haba kot ki bakia. Haba dap haba biang. Haba pahu pahai haba biang lut kiai. Kim skudon kamblay. Don ru. Haba kim skudon kamblay. Kiklet no. Lani ki pet jengai. No blay. Naka ying jongu. Naka jiseng. Naka jislok. Naka jingim. Kaba rengkat badutrai. Henry. Andahal poi. Kejenjar, kisakan mau, yau blay. Ngitip baro sepang kun sonong auria. Kabala keren ha ke gospel Lukas kenong bakhatsan. Uto kun baar jong pa ubareus pa. Ulapan baru layo ya gabha jongu. Ba un penon kam kat baumon. Kat basyong ka bor jongu. Andaw layo lesi ulakit ndung ya ka pla ka badap de tengka de pisah hang ta. Ula mi na laying ula pet ula yat ula lechong ka ula le sngupha hage babun kinong ba. Lembat laki perlok haga bam haga di haga jingim balengkal ba audia jongu. Nrei kawan kanem sniu. Hakata kejaka kebaudon, kilok cukup kila ino, usa astang marway, bat day kum hakata kepor, bawang, daga jingla kebamut, ngan yang joy, ngan lek, pai, selai pa, bai jonga, ibadang ap yenga, iba kloy nganget, ban pediang pat yenga. Ublay habu ay ka kubor
ukwa ban keren hanono ban penkelai hanono kibla jengai kibla kelet yu dei daga jingle kumbale yau kun snong area ban pengat yang jing jar baru ublei ban penklan yaga jinget jonga jongpi kibla junget kibla jubot yau upengat yaga jing jar ban perang ban penmi no yangi kumong ujub kum gakser kabanala para banget totip badai kijing jar bagijing skausi kibawan kendit bat kibathar kibala ban penlong yaki runget kibasisha ban sngaungu ban skau kemenru namar kita kijing jar ki penlong yaki ban khamjan siautrai kumong unong ruai sim hakane ko kot ruai jungi ke balai spa khatwei wong yame ngayaro ru ko ruai namar ke kuslahi kisitom ki babe yanga syame ban phet banri kisitom kijing jar ki be yo unong ruai siautrai ban phet badwanri Alexander McLaren jong ke Manchester ujuhikai haki kun jong ke jinget bagi jing singausi ki jing jar ki long ki bakordor hadu kata-kata bom dei ban penlano ei yaki upun ken mau bagi kun ublei upun ken mau ki kun ublei bagi jing singausi habagi wan kendit bat kidung kitar ya kado bat kemensim ba kita beru artat bat kira ru yaki basya jenjar kamjan showblay hato wahabakuk menongkemen balase ulak kumklet hakon ngono ko por lokum jingai hakon ngono ko por no utrai mangama firu gila bandon ki por ki malakum klet ki mengile sting ha ki jing mani ki jing im jongi ki jing adai jongi bar utrai nei hawan ban sno kham skem hu bandon khamaja nasnda jongu bad hangta habudon kat utrai tunai jongi jikmen unai hangi ya ki jingmen kadau ke balai bau habakuk umat ya ke jingmen apa dia ke jinjar kolong bau mat ru ya ke jingdon dekat bade ke bor jong ublei utrai ublei ju ino marwei ya ki khun jong u habagi don ha ke jinjar David ni pulih ki sam ki per uplai kata haka sam ko arflai dekat ke besau wong habang adon tapi lagi njar ngas ngau ku ya jika tem ke seringi ku jingyap ka krem lane ka tonel ke badum triu om yo i no lese berngut bernget yo i ke seringi jong kinong yap ka sa astang kisiing ki skeleton jong ki baru yo sneu kum kata ka them ka jing ya jong u ya ka jing jleu jo ki snayap ka ba pencir khai ka pem septing ka pen kiu yau ndrei hakukum kata ka jing kendu wang ngan om septing namar mame me don rekat mame bat nga haba utrai udan rekat nginam septing bat nginyo ega bor ban sya ya ke jing jar lane ban ya lengba yaki baru ang akasam ke balai fusau ke dekat ke bakat pra utrai ulong hajan kita kibas ngausi ke mesien
ulang hajan, utra uij ban wan hajan, ban syong hajan asenda, jong kita kibas ngausi kemensian, bat kiba paj kadok nuwun. Kanuksa kaba biang tam kaba ngila ban siem hakan ka tin jong ublay sipang ka jingdon kat jong ublay hapedang jinjar. Kalau ketu ublay tu aga kitab Daniel kalau nong ka balai sipang ki laingut ki samla jiu ki badon na ka jir kapar hari Babylon. Haba la penyeng daus iem Nebukadnezar yaga dorblek siar haga pentadura ulah ai ka hukum haki paj dong sinong ju haki mrau baro nagi wepat kiri ki badon nagari jong u ban manedem ya kata ka dorblay bat ka hukum kalong lada jon mano bom dem hakane ka dorblay ka bol thau on bread yaki sakala wording useda ko abet nego bat mesak ki yeng scam halaga jong ka jingej ban mane ban dem tang hau ublay jong ki Israel. But kim septing wat lawan bread yaki hakalawarding. Kum tala bread yaki hakalawarding bat rem kidai ban sya yaga jingkruj lase yaga jing ingkong ru kamet kapat baga jingyap ingkong jong ki hangta. Nrei ke jia kumno, laya tu ang tu. Ba, Nebukadnezar lembagi pa, rari jong u, kibreu jong u, kat badang bread, yakin igi laingut ki samla, hakata kalawarding, kila yeng hapaji. Bagila pej, sakata kalawarding, kabarhem magbagidon kita ki laingut ki samla. Haba Nebukadnezar la pej bha, sakata ka jaka. Uang pej, ngayo i, om tang laingut, kibreu kibayat hang to halawarding, hendrei don saway, ubasaw, lor kilay, ubayat lembat ki, bat ui, kum, ukun kiblay, ui kum kikun kiblay, kani kamut, hangi kibangit mentaru, udai utrai Jesu Kristi, ubah donlem, nado kata kapor, bat kilaingut kisamla jiu, hapeng kalawarding, bat hang taon noloyo i bekisum lalai ne ki jingkum jingte ne ki ti ki jat jongki laloj lalau no ki yat kum ki beri ki lalaj doj, Nebukadnezar, ula kala ka mut, uang say no penmi no ikina kalawarding, ai kinya lalaj doj. Bat nado mentang ay hukum baro kibadon nakahima jonga kim dai su ban mane kinugnu giblay bla thau de kti gibriu lekin mane tang ya ublay jong usedak umesak bad Abednego hado kata ka jingslur jongki ka jingdon rangkat jong ublay ka penlaj ki na kalawarding bat ka penjob lane ka penlong Yauneus im Nebukadnezar berunar jong ke Babylon bat ki pat jong ke ri jong u ban mane dem yau blay jong ki Israel pada bangit nyamar kata totip bau blay ulong ubak kloy ban wan hajan ban yasyong hasenda jong pi habai pi mat ya kanu no jing ka jing jar haga jing im bat un penlat ya pi manusia bagi jing jar kan len shop kat ba pimla su ban sia lane ban pen kut no ya ka jing im jong pi klemat ya ka jing kemen ka bau trai tu ngin rawai ku mo ngon rawai de saudong ko janjar to yeng ban yele ngan yeng hapdeng nganom ting ngam babi kamen sim jonga to syo kat bomon utrai ulaweng
ya ka bi kat badon ban kun kot ya ka jing tu khana ka jing kran dengan por re tu sepang ka wei ka missionary ka bana Amerika kala syong ha ka jahat ka bayat ha preng ka dureu North Sea ban lek sekiri ki badon sepang setei jong ke Europe ha ka basdang ha ka por ka gedang mi kata ka jahat na ka katling kaya daga jing jajai ki jong dureu ki long jajai nan la khamyat ka to kan por ki poi ha pedang dureu bar kini kedet kawan ka jing atplung ka erlang thri ka eryong ka bapen ki podoi ya ka jahat seni bersetai bateng teng ha bagi deu ki wan ka dureu ki kenting ya ka jahat sate salor bat ki pun sengej ya ka sapo kumban ngamno ki basyong ka jahat ki khnlung ki khna ru kala septing kala nyar hadu kata-kata pada hukum kita kapor wan mi uway ubriu na ka kamra ka basyong kinong penyat kinong nya ya kejahat utau ubriu ubay irang ba ubay khan ka khmat chung ubay ijai klem idon jing perwa klem idon jing septing ya ka jing khi phalo jong kita ka ling bat ka jing ting jong kita gibreu wang wat chep ting parlok baro kilong jai all is well everything is okay way uni ubreu wan man ai kum kata ka khubor udah kapten jong kata ka jahat om tang kata ka sin kaba upnya je kata ka jahat kaba ma je kata ka jingke eryong ndela bon sin udai ma upnya je ka jahat ha kata ka ju galenti bat uju ya shem ya ka kum kata ka jingjia ka jing penki phalo ka jingke eryong ka jing at phulung ka penki ya ka leng pen septing ya kinong le jingla kinong song kata ka jahat Reulong ubala pentibit yalade ubat tibit ubala experience ba ubanang bantur persya ya ke eryong bat ban pen poisuk ya kinong syong ke jahat ha ke jaga ke begitmu ban poi ngidon ki parbanget u kapten jongi ublong utrai Jesu Unor wang Kristu kapten jongi ubadon bortam siaga jingjop tiao siaga jinglait im par yangi unyalam walang ya lengba ya kejingjar kisran kila lait im haga por ka bagidon haga ling ka balapan ki kuman pengam yaka penyap jelop yaki haga duriau kalelya Nrai don bok bau Jisu don natrong jogaling kela kersiu yu habau dang yu tia langai baru tang sukum mau ki eryong kela jajai kisran kela lajim ngingat bau neu Jisu try jongi udang don leman ngi hapreng ginjar ki bangi mat ha jingim ki bangi mat ha ni gisni Lada nginget, ngi kersiu yau, ngi khot kerpat yau, ngi lej ban snok hau, un hukum mau, lakin tin badon bor, bahawai ke por, anda la prang, lapan scam, lapan klaim hai ke jinget jongi, un supply no par. Pananget kipara banget, bapin mat, ya kata ke jingmen la om ha ka do, habar. Jong ka jingim ya ka jingmen Christmas nei ka kongsan ka don kam golong ban mat ya ka jingmen Christmas ban lekmen namar ubleu la pha elo khon la khamaroi ban walong breu sakne ka phai ban kha ka sem kulai kumbong angel ha khmi ngawan ra api ka khubor ba bha ka jingmen ha ki breu baro min ma de ka jingmen ha ka man sip Om hakado. Ladakum Habakuk. Ngidon ka jingay ka baskem hautray.
ngis ngau thu bagi be kijing jar ban penjan seu ban ngis ngau thu ba udor nekat ba dung jai dor nekat kumba wong ha ka siti se ki Hebrew kanong bakhalai rokor bakhat san ha pedeng kijing jar ki bon wong an ino lemne lendet no epi dalele bat wong ngan long nekat bat pi halagasngi hadu ke bawai no ke percaya belum berku nang tang burung ju amin. Kublai shibun pastor na kabenta kani ka khubor ka ba philawan ra hapdeng jungi kalong ka khubor ka ba koridor ka ba ngait kan kershani ngi kan yarap ingi pastor ublai unang kerkhui phi ya ka yeng ka sem ka jung phi unang don rengkat bat phi haba phin selik phai ru na ka balang ka jungi ngin ya ruai lang ya ka jing ruai ka ba lai pusau ka jing ruai ka ba lai pusau smau pha per thei utrai lawan ka per thei kan yangu ki dot not baro kin ya kre ban buram sim ya u ngin ya ruai ya kani ka jing ruai ka ba lai pusau bar hadin jong kani ka jing ruai ngan sekerpat I pastor I bel ai ka jing kren in pelat yangi da ka jing kerku benwai. Boy no kini kejinya sem betiang jongi kejinya slok betiang jongi balu jong utrai hakene kejing kentang jong tu ai kejing kerku kiba batam bat kejing snei kin bor engkat lembat ni kejing ai kepada biang Jesus utrai kejing iba beliau kupa kejing lam kejing peset bor musim khui tukin long lem bat ngi wat hapdeng jong kejing kejing tenju kejing le ba kejing jar ki bengi ma ha kejing im ndrei da kejing rong kat kini ki lai ho wei ngin yo ya kejing kemen ha kemen sim jongi rengkat bat kejing kan mau I jongi kejing priang buram jongi ya kejing walong priu jong utrai jongi Jesus Kristus sekene kepercayai lalu mentaruh berhal kerta amin.